Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka New Trap Achik National Movement ha ka Sautrik Ujemmang kalahiar ban khang tala ya ka wei ka company Unique Structure and Tower Limited ka badon ha ka shnong shop pria Patarkhma Ribhoi District hapo ka jingelam jong Vice President ka Central Body uba Bobby Basayamoit but u President ka HANM Ribhoi District uba Golden Star Kongwar lembat kit khot jong ka seng na ki wei ki unit ka seng kala shimya ka ni ka sen jam halor ka nongrim ban yada yo khon khasi khara na ka jingsha yo roj hau barjala Nakaliang Vice President ke Central Body uba Bobby Basayumait ulai tu bahagan riu terik uyayong arjar khat kendai kilawan khenrai ya kani ke juk ke company ke badon ha soyong nrei nakaliang ke company kila kerpat bakin sya tang ya ki brio jongki nak benta ki kam bakim la ban trei ki trai snong ban nakaliang ke seng kila kren syai baki dei ban penbiang ya ki kot kisla jong ki nong trei Nakaliang ka New Trap Achik National Movement kelai tu bakane kamdei bakan kut no tang hang ni kumni Nrei ka sengkan wan ban jurip bha khamtam namar ha Western Ribhoi la jellei do mender hagani ka sngi ka HNM kala pha lech phai no ru ya ki khat saungut ki barjala ki bumbyang ya ki labor license Popusing kata Bihar Lausi Jaga Bihar Motiram Bihar Kumar Shankar Singh Bihar Sanjay Singh Bihar Anil Ram Bihar शिव प्रसाद पासवान बिहार से रमेश पासवान बिहार गुरु पासवान बिहार Ya kan ini company Unit Structure and Tower Limited Company halor kan nongrim ba kini ki nongtre hang ni kimdan ni kita ki kot kisla ki babiang sakabaar kalong kumbang yo jingtep wala dadan kita kin nongtre bela ki badai ki try jela ki khasi jongi ki batrai kum ki security guard yakiru kilabe kam no te de halor kita kan nongrim ngisngau kya ba hapo ka bri jongi hakane ka jaka jongi bangin sale adon bor hakini ki nongwai hak jing sisang im dadan jing temutan bangin wan tuklar ya kane kam ndre halor bangila yo ya ka jing ujor na ki try snong baki try snong hang neru ya ki kim ai ka kam ka jam bat la pendap hang ne ki ta ki barjela ki bawan na Bihar na Assam na Bengal bat kumta terter ting so khia jor halor kane ka kam ka bakane ka company kam su nyau yang ki try jela te hang ne ngilai don rekat ru bakini ki try snong hang ne ki bangila kali ya ki ba kim sim nyau pri ki kim khin snap ki habaki wan ban pan kam bela hang ni wala da kidai ki try ho ngitip bakade company ba sipor regular day ban perkhat lem ban ai kam lem yang ki try jela khamtam lele yang ki pri ki badai ki local hapo kane ka Ribhoi district jongi Ningkong lai keren hi ki ong ban ai kam menteri ne ba ra tu bala tre pat ki mai sure ke kam ong bom tan kam sure ron ni ro kam kam narot pan kam skuti pan tre yu ne ro diet belum bariar umyo sia keren beno keren ne mijar ne pe ne company ong bom tan kam era kemudian wairu nani snong betre ndar na snong ni tre kentu ya kini ki beliau ki badai banyak ya kini company soha bikin pelang kin pelam ya ki ni ki kena samla jong kani ka senong bakini yo kam yo jam lang ban ni kenturu ya ki kinong penyak hapakiwan sakani ka jaka jadi ban penbiang gitu ki barjela ki kot kisla ki badon kam hakabaide bak district council namar lada kalong hakane ka kam ka pendunong ya ka rikasi jongi ka pendunong ru ya ka district council jongi mat kumjuru yang pai nong song song jong Ribhoi na kaliang jongi ngila kan sai ba lada fiwara kita ki barjala ki bamla ban kita ki kam ki bamla ban tre kita ki barjala jongi ru
Pilihan penbiang pat ikikot kislah. Hadin nang tu tang hadin ars ngi yo ya kubor belak sabai kam no sendon kitra jelajongi. Kamot kani ka company ka bawan mentang ni ka penin man da kabor. Ka penin man da kabor habang ngi let ben selok baki bakin ai kam ai jam ni kita ki brio ki jongi maki ki be man ni kita ki brio ki jongi. Ibede na ka jelajongi. Arngut ki security guard na po soyong kila sabai bat ngi dawa baki de ben thong kam biang iki. Bat lada kim la bakin tungkam ngiru nginum sya iki bakin wara pat di kita ki barjela lada ki di kita ki skill ni ki am skill ru desa kawai pat kumbang ngilap mentak sengi ngilap ang ne ba ka kot kasla ka jongki iwei ru kim biang kim don tangi ka trading license kim don ya ka labor license kim don kinu ki kot kasla ki ba insyal ni ki ba penbiang ki don tang ki adar bat kumbang ngilap te bak adar kam de ka mandatory bat ni apa me lele ya adar ngin patla bangin pediang kade kata kawai Sakawai pat kabak saulungo ini kalong bak ke CDC hakini kising nila iya ki lingba pothai kubor bak lalik khang talang te po soyong to kata ka ke CDC kapet silang khamat kumnu kumta soyong kala khang tala ya kani yang ni pat kapelai kajuk ko company dia kata ka jingkeli kalong na po ke CDC haba pikang ya katai dia kani ru filali ban khang de halor kata kanong rem bangingi sawan hiar hidal de ni sawan khang tala hidal de kani hagini kidang bak kithan jong ka western riboy sibun ki barjala kila buhai snong ndai tang ne wat hayo hat ru kila rung ya kata ka jingtip ngila yo bat kane kadang dei kasin ka benengkong bengi dang nya bat nang ne sakmat nginang wan ter bengi nang wan sek susu iki barjala gi badan na po gini kidang bat tan kamtam lele hang ne po western riboy don ka dang klan na kaleng jongi nginum sya har ke radam bakin treng ne ngin push back menta bagi dei ben lik phai no ben lik phai no Change cam.